राइट साइड वाला जो लेन है ना वो फ्री रखना है, ठीक है। Ka Seng Treilang ki Kynthei ka Pynlong ya ka Jingthang Mombati kum kadak ban rakhe ya ka sngi burom ya ki Kynthei lani ka International Women's Day ban pinpau ya ka jing sngolem nakabenta ki longkme ki balamat ya ki jingja sha thombor ki basngausi ikong batti nora rani ibalong i secretary ka Seng Treilang ila pinpau ya ka jing sokhya halor ka jing nangjur jong ka jing sha thombor ya ki Kynthei bat kintu ba ya ka ni kamat ladon kam ban ya kren om tang haki yeng kisem hinre haka imlang ka sa lang hi baro kawe kalaban jurru badon kam bandon ka jing etli lang ban yeng persha halor ka jing sha thombor ya ki Kynthei dakaba ong baling ba ka jing sneng jing kraw jong ki kmi ki khpa kumno ban burom ki Kynthei ban penduna ya kani ka jing sha thombor ikong rani ila kentu baladei kapor ban penkala ya kuru kom perkhat perdan dawa pensong tho iki khun samla Kynthei bat shinrang ba ki ringkat dor haka imlang sa lang bat ki shinrang kimdei ban nyopo iki Kynthei hinrei ki dei ban iet bat burom iki wat la ka dei haying hasam lani haka imlang ka sa lang Perthei salansar ka rakhe ya kan International Women's Day kat bahaswa bangin le kan ni kaja kum kini ki bangi osngo bor tengah sngo khia kam sim ngong ngidei ban pen pau ngimdei ban ngap na la yeng ban sia khana yeng rei ngin pen pau sabar ya ka jing sngo ka jongi ka jing khia kam sim ka jongi kane ka jing thmu jongi kam na de bangin pen bor ni bangin presek sokar bahkan le nama kani kam de ke benta ka jongi ka long ben bangin pen ai ka jing snolem bat ka jing penrem jur ya kini ki jing le thombor ki jing le bat ba bam su nyau ya ki Kynthei